KHADC kan pen krek ban pen kala ki jenet ki jenat jong ka an shna ying kamtam hakbede bat ka kamram jong urang ba shnong ban ai no objection certificate yaki bapan jing bet shna ying menta kasngi ka KHADC kale selok bat ki rang ba shnong ba pher bat ki darbar shnong halor kani ka benta urang ba shnong uba judawa alang uloong ba ki rang ba shnong kila dawa na ka KHADC bakan ra syaka sorkar baka di ban batai shai ya ka bor jong ki darbar shnong haka an shna ying namar kumbalong menta la chushim yaki dorbar shnong tang ban shpendap rukam urang ba shnong uba bantelilang nari ulaong baladawaru bade ban penkala khasi yaka anshna ying na building bylaw khnang ba ki bom nang phareng ru kan sngothu ulaong bakat kum ka anshna ying ka KHADC ka khamduna hakabede ba ka jingsiu ban nujor ba ka jingsiu ka balabu ka Meghalaya Urban Development Authority bat kani kan kham yarap ikibaduna ka yo kakon kirang ba shnong kilaong ba ka bor rang ba shnong kamdei ban sha khen sharut daga jingtmu pentrikam ya ke building bylaws council bat kadon kam barabor kamuhor jingmenjur naki bor shnong shwa baka KHADC kan a ki building permission u deputy chief executive member oba PNCM ula penshai baka don kam ban penkala iki kendon ka building bylaws kumbala dawa kinong yalam shnong ni ki ka kenhun jong ki san senjuk kata ka bakun thop ya ka senjuk ki nong sancha snong nong thmai pelun ka senjuk siliang umkhen ka nong sancha snong siliang umkhen senjuk jong ki nong sancha snong jong ka penthor ba prokoe nang ta jong ka laikor bat jong ka pershlo te namar bangi hap sabar ukut sam jong ka municipal kumta kan kat kumba phiatip ya kanika building bylaws mo wa hapan pentrikam nakaliang jong ke district council kalau ke bangi apa yang sultanat syai kata nama bakawan ling baka district council ke bolong ka snat ke bapet tu ya ki dorbar sunong ki hima ke mo baro te hendrai hak bayi dei bat ini ki ibatkan ke building bylaws ni la ya kendu kirki nama kidon kendiat ki ba hapan penbet bat kimya dei bat ke ba le hapo ka urban lani municipal area bat ka bangi sungu ba kedai ban don jingkala bat itai ilong ha ka bayadei bat ka jing ai jingbet ban tei lani ka building permission kam dan kanu ka legal sanction ban ong ba ka dorbar snong ne urang ba snong un recommend un certify lani ban ai kanu ka NOC ha ka bayadei bat ka jing snayim te nrei ha ka ba yedei pat bat kipor ki barem bangi yang shimi kini ki building permission na ka office jong sim te ke barbor ka judan ke recommendation lani ban forward ya ka bat ban ai ro ya ka jing menjur mo lani ka NOC ba ni hap ban le leng ba urang ba snong lani bat ka dor ba snong kumta ni sngo don ka jing khuslai hakabay day bat ini takadaw ngi pay hakani kasni banya kren bat district council rengkat bat ada jenyalam jong CM ba penyaj sing CM bidon rengkat bat i ba PNCM i belong duty CM bat EM in charge jong ka ne ka building bylaws layo ya kren ya thir shibun ki ke ho hadu mentate namar bakarang dei ga ngir dang wara ya kani ke jing ut jing nam la ni ke jing pen i jong ke jing duna te na kaliang jong ka council ro kala pen pau shai bat kala pen pau da ke jing kemen bat pediang ni kini ki baro bat kan le bat kan trei kloi ro kani ka kam ba ngin la ban ya kendu yang hau ni benar banwan kenang ba ngin la pat banwan ra kani ka session la ni ka pok ka session jong ka KHADC ka banlong hau benai August kenang ba ki kam kinum don ke jing mensau ha ka bai dei bat ka sinsyar khadar bat kum ju ro ha ka jing ai jing bet ban te yeng ni ka building permission pi ha ka bai dei ha ki por ki barem kata ka bamut yang ni phai yang sa ka hima melim ka baju ai ka building permission kalong ha ka jing pet jing ni jong ka dorbar sunong hi bat ki urang ba sunong lengkat bat ki kenhun nani kinong kit kam ngi jupet na kapor sa kapor ya gejing teyeng khamtam ha ka bayadei bat uput usam jong kar kom shnayeng ban pelat jaka na ka kenro
lani boundary hadu kolom jong kaye kata kadai ka banikong ka baar ni kum ki dorbar snong ni petro ha ka bayde bat ka jingdon ki parking space apo kata kanu ka yeng ka baki kisna nang ta ki septic tank ki sokpit pat kamtam kum hakani ka juk bam tale ni insist lani ni penbor hai ki long ye ki nong shna yeng bandon ka rainwater harvesting nani ka jaka pelang slam ti enrei hakbai dei bat kini ki khmiat sngi pat kladon ka jingbam ya suthu jingmot namar ba kini ki bayo ka building permission now sim nani na po ka office jong sim melim kini kinda lek po kilek po MSCB lani MECL ban pan ya ka power connection nani electricity connection kila sya pan phai no bat ong ban wan ra ya ka occupancy certificate na ka office jong ka KHADC te kumta kala pen thut iki pat ba bat ka bu iki hak umdum bat ngiru aba ki wan phai pat sekisnong hi shwaba ki myo ya kata ki wan phai sekisnong ngiru nya kundu man kapur ye kita ki jing iwei hadin iwei kumta ngilaya syong bat ngi mir jumut itaru ide iwei na ki jing kren bangila bu ahmad jong CM ba kalong ka ba bat itaru nakaliang jong ka office jong KHADC hi ila menjur ba tang da ka NOC jong rang ba snong ban Asia ka KHADC kata kalapan scam ban yo ya kata ka occupancy certificate knang ba kin yo ring lai bat kum juru ha ka bai dei bat ke jingring ya ko la ni ka water connection bat kum juru ki officials jong ka district council te ni sung tho ya ka jingdan kam jong ni ka building by law ha ka ba ladangi ni jor ya ki por ki ba mensual dong bagi beri kita yeshna yeng ko ba shimala ni armara tenre haba pek bat haba bishar ya kan ki jinglong ki jingman kamtam ha ka bai bagi jingshna yeng jong ki beri menta te kira yeshna na gi balai mala gi ba samala te dan kam hi ya ka ba kan biang ya ka plan kan biang ya ka jingthau ya ka jingwa kanang ba kanang wan ra ya ka jingma la ne ya ka jing ja ka ba shirkai hakis ngi ki por baro ki banang wan te kata ka deka hak akti ka jongi kum ki priyo ya ka bangi ha ya ka ban pek perman ba ya kata te henre ka jing ang nut na kaliang ka jongi kum ki dor barshong ki ba ha akini ki santri ki senjuk akini ki santri ki iriya ka ba habangi puli ya kani ka building by law te kamdei ka building by law jong ka district council ka dei ka Meghalaya building by law ka balashna da ka urban affairs jong ka government of Meghalaya ya ka ba hakani ka building by law la pau ba ka authority ka dei tang kamuda bat ka district council te kamuda kan pe ya ka municipal area ba ikini ki scheme area but ya kiwi kum ki special project te hentai na ka benta ka master plan area te la IT ha ka district council ya ka ban issue ya ka building permission te hentai ya bangi pe ya kini pat kalong ba kam simladon ka rule lane kam simladon ka kamram lane ka jingkit kli bat ya ka ikhtiar jong tidal parsno te dei halor jong kata ya ka ba bangi wan ya ka ban ya kendu hang ni mentaka janmit kalong ba ngi dawa nomor ba na kalian jong ka sarkar jala kalawan ra ka ai bakal IT sa ka district council ban pentre kami gani bana kalian ga jong ikum gitar barsnong ngi dawa bana kalian jong ka board jong ka district council kan ra ya kani ka kubor sya ka board jong ka sarkar bana kalian ga jong gitar barsnong ngi kwa ba ka ikhtiar ka role bat ya ka responsibility jong gitar barsnong kadai bandrung ha ka bailo kenang balasai gitar barsnong kin scam ka district council kan ka jingelang mentaka sngi ka ba ni kami keren bah ka long ka jingade ka rule jingki rang ba shnong ka jingade ba ka por bungi process ya ka ban issue ya ka building permission mga tabikan mau bah din baga state government kala itu yang kum gawe ka authority bangin issue ya ki building permissions kat kum ka Meghalaya urban building bylaws kajing kuat jungki kalong ba kan shy ha ka bylaws kai ka kamram jungki ang basno tong ai small example menta habagi briu ki apply ka building permission nang ni na district council kamdon kanu ka ba kedau shy kat kum kani ka bylaws
ya ka ka kam ka babu orang ba snong di ban le hendai na kaleng office jungi tang na kabantaban pen and bol lang girang ba snong yung ba page haba piwan pan kanu ka building permission attach lang ya ka recommendation ne ka no objection certificate now rang ba snong ya kataru kidang ong hiba kataru kalong ba ngila syule namar ba kadi ka kamram jungi banitilang rengkat-rengkat bagi rang ba snong hoi kedon ko ka close ka ong ba ka authority kala ban pan shu ginu ki dokumen lada don kam di hai tai bentai kos ni trung ya kata ka ong ba endon kam ya ka recommendation jongu rang ba snong ka weiru kidon gi yang ki bala snal pa shwa bangin bentai kam mangi ya kanika building permission ye gitur idon kam ya ka occupancy kidon kam ka aman apply ka occupancy certificate then ne ya ni de berka application ni occupancy certificate du kam da shai ka ai ka rule jongu rang ba snong te hang ni ru ka jing kwa ngalong bagi ka occupancy ru ka di bandon ka jing tho ka ba shai na rang ba snong ba hoi ka ni ka yin la national pa shwa ban pendiri kam ya ka building permission ki kata kata council dia kataru kamdon ka ba shai ba ite kataru ki kwa ban pendrung kum ka wei na ka bylaws khnang ba kan long officially but provisionally ngala manong kat kum ka bylaws nang ta haji dei berkini ki fees normal fees bari ban siu nam ta permission kalon ka slam yung ka ko men ka ba ka pun krelang bagani ka bylaws de hangneru ngi sutu ba kam dei ba suk lada ka he than ka fees ye ki no apply building permission ti kaneru ngila shu come down ban pen yar ataru ngila shu le tang dabar bangi sngau sunei ye jing kya than jong ki no apply ti kaneru ko jing kwa kalong balak mu ka di ban rung ha ka amen that bylaws khnang ba kanu long be bala provide daka laws ka bashai kam de banong bashu pentri klam kanu ka laws ka bashai de gini ke ingla ya kran mentan ni lang ki so ba shong glass tunat bhabaro bangi ongin sa penkre katu kan ni ki mat ban besu ha kan ka bylaws dung ka state government badia kata ka gimat ki bangi pendung shu hang ni ngin sa pha asya ka state government khnang ba kan rung haki clause jong kan ka bylaws bangin ong ru shwa bangin pha asya government ngin sa kol gi no mi khamat dung gi sinjuk ar laingun na sausan ngun ban finalize shwa bangin pha chati ri na kaleng dung ki sutunan dokumen bala ban trilang berka dismusul jadi nalo kita ke dondu katu kadela seki clause ibange haban pendrung bagan nom pen bun kam than yaki no apply ya ka bilang bylaws dika jingkwa jungki kalong ba ban modify ni ban amen katu kan ni ki benta jomka building bylaws nang ba kan pensuk lagi no shoshnong start ke department minta kanang prepared ya ke iga bangi aku kan minta ski Padahal bagi la prepared lang ang singin check hangno ba idon kam ban yogi kumklat adin ang tarang in prepared ya ka draft modified amendment ni ka building bylaws nang ba nginyo ban call igini ki stakeholders ban discuss ban pa government lek we ka bala